Kukpa cuba menengiwan bat aingu pada mesai sien bat kutrai, lengba cuma dikican mi kemanta yakba milum langingi sai sien bat kumikun, samla cuma presbyteri yakba mendona po cuma yang penghatang cuma bang yo ya penjaro ya penun bro mi kerteng cuma shua ya ban sayo kutrai bat aingi cuma penhemen sim napa cuma dikican mi kemanta, yalam naru basdang haru banawai cuma ai bagi kei bayu baro ya ban sayo pendep. Lengba jeng kican mi kumtai kecing syukri lang kecungi baro karena long kecing alam kecame na bagi ni berang ademu part tenturai mat mi Jesus Christ. Amen. Ini cimenta lang kecing wai ke ars pak lai pendai ke batumai. Ars pak lai pendai ke batumai. Tabiang kecurwai ke balai spa ribu pra, kecurwai ke balai spa ribu pra.
Su Jing Ben Sha Hun Sha Ning Ga Wat Naslim Han Ha Ning Da Shem Han Ku Ji Su Ha La Ben Kun Ya Ka Tuing ni cimenta lang tang sa kawai kecingrai cross ke bahan riu, kecingrai cross ke bahan riu. Bapela, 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 Fry Jesus, Lord, Bapela. Skornisel, Lapo, Katin Jong, Fry Jesus, Lord, Bapela. Bapela, Jesu long haga, long sela, sim Jesu,
Mereka berulang Upen in Usuman Naga podcast new Babuna unong sins Pagyaro Yutra Blame tak buram kucung. Amen. Ini sedang no kani kajing syakri kajungi oblay, kani kajing seng ka bakadu, jong kajing seng samla laim kra persri ka ba arpau. Di kabaning ko sa sisin ngimla klem da aingu oblay ba lanon kat bat ngi kum kajing seng samla. Lengba jong kani kajing syakri ka bangi yo kani ka balang nadu ka sini ka sedang badadu kani ka klimat ka bamenta. Ban nga pediang sobhai pi baro nadu ki pastor ki teman besan. Bat ki dikhat ki dilikit bat ya baro ki parbangai kumjuru akan ekapor nga ke blairu ya ka jasang samla jongka balang tenring ki balai alam ya ka jeruai perhamen sim tu blain ket kui ki tu ngini pa so blai ke jing duai ku pa jingi bham neng kum ning wan ga ban pau khmat jong me ban ai ngu e ya me ablai na mar ke jing ket ku ki jing don kat ka jong me na ka banta jingi ku jasang samla nadu ngia kendu hapo jong ke balang bat hadu ke khilmat ka banta Ima dia kejin dorong kat ke jome, bat ngingat ban dorong kat lembai kini kejin syakri baru ke bangsa, ke bangin yo ban pendap, kin long ke bakir saj hakamat ke khat kejin snai ke jome. Nama ngidam ngipani kini haka kerjang turai no penim jengi Jesus Christ mentah do hala kertaru. Amen. Tingin ya beteng ya kejin syakri da ke bangin ya ruai ke jiruai ke ba arspa lai pun riu. Usim ke seyon un sensha don bor ke perthai baru ya u kan kongu. Un penlong lahima ke buram kamkor. Ka sensyar ka jong u te junom kandu hadin kani ke jirwai ngan kat pat ya I Mr. Evanus im na ke jeng samla mau pedang ba inso ba menyalam na ke jing puli na ke tin ki jong blai menyalam ru ka jing duai aspa lai pun riu Us im ka seyon un sensyar don bor ka pertaya Roya ukan ko un benlong ima kaburom kamkor kasen syar kajong ute ju nom kam do tuke kukun kaseyon hakmi usim chong pa ulawan hakapurom udasyong ukun kada yang choj menta ban leitan ya ablay borba jong imenu menu kacingker men jong ila nulanu long nong yalam jong ikat bangi dangsa kaca kari jong ikalong bom cuca tuke kukun kaseyon hakmi usim jong pa ulawan akaburam udasyong ukun kada yang choj menta ban leitan ya Jisumila wat yang unong wei balasak manaka ying ulay min en pen im ya
Tukhe kukun ka seyon hakming usim chong pa ulawan akaburam udasyong ukun kada yang chot menta ban le tan ya Tishwa bingin duai inyo ban sengap ban syak skor suana lengbana ketin ke bakui ke jong belai ta kat kum na ka jing ruai sam ka ba khat ar kat khot ka ban kong bat ka ba ar bat kumju ru na ka shithi ka ban kong petros uba u apostol kala nong ka balai kat khot ka ba khat lai do ka ba khat nriu ki kentin ki ba ong kum ni Tuyarap atrai nabak kiba riblay kidu no nabak kiba jakno kiba ngej na padang ki khun benriu ki keren ya kajing thala uwei ya la upara marjan da karmiang sentur bersyukur badda kadonut kabasten rob ki ya keren ti uwei uta ban pensni pi lada pi long kiba yebut skem ya kata kababha henry lada pi la sya stom ru na benta ka hok suk mapi rei wat septing na kata kacing pen septing chongki lemni wat ki khuslai henrei tu pendon buram ya ukres kum utrai haki donu chongpi bat tulong ki bakloi halakasngi ya kaban ai jubab ha uwei pa uwei baro ubapan napi ya kacing pen inia syapang kata kacing kermen kabahapi henrei da kacing jemnut bat da kacing ting buram da kabapi yai bat ya kacing yitip lem babha baha kata kaba ki keren ben yapi onyo pensngau leran ya kita ki bakren wa dau ya kata kacing long jing im babha jongpi hau kres ublai un kerku habang ilio ban syak skor ba kaktin ku ku jong blai tungin duai ku kupa jing ubah beneng long ku ku kerteng ke jong me hak no ku bah beneng Iwan ru ku kenal bi sesin pat ya kabangin aingu ya me lengbar gijing don rangkat gijong me ya gijing im gijong i kum ki khun samla jong kalai mkhra presbytery oi ku kenal bi imla klem pen pau gijing sengu ime gijing don rangkat gijong me yangi nadu kesengi kesedang jong sing thoding tat hadu jokoni kapor kaba mentai kaba melara biang pat yangi sai sisin ken ku kenal bi apo jong kani gijing kaba kentang kaba khuj gijong me na ka benta ka bangin yo ban syakri mat ban pendon burom ya kerteng ku bakhuj gijong me trai kenal bi namar kata hooj gijing im gijong i kum ki khun samla ni dan pedeng gijing gijing tenju ki bahar kom ki bangi im ki bangi kendu ha po jongani ke pertai ki bangi hab ban yakhi ek start ken ku kan rabi try nomor kata snei me mengi yak ba pensat boring ka ba men bat skam ya gijinget ke jongi wala hapdeng kita gijing tenju gijing yale ki bangi hab ban kendu henry me mem sem la in opat ya gijing im gijongi ka ba melayalam yangi ken ku kan rabi kan tam ha kan ni kesngi ka belong kesngi ka bakrau gijong me ya ka baling yo ban sengap ban syak skor leng bai tin ka bakhuj gijong me ha kan ni kesngi o ku kan rabi ki bangi la yo ngau ki long ki jing bam ki batai ki men sim ki jongi try kan rabi ho po jongani ka poru kumne kum upai lang ku kan rabi jong kalai mkhra presbytery yo ya saistin pat ya kalat ya ka bangi ap khmi lenti apo jongani ka por ka bam taleng ba usyakri ujong me uba melawalam apo jongani ka por na ka benta ka ktin ka bakhu ki jong me uban sabet uban sasam ken ku kan rabi try namar kata tu shim me upen kentang me ya kaba unlong uta ubabit na kabenta ban sam ban kren ya ktin khu ki jong me o ku kanat bi ai bo men sim u jong me ken un chong lai lui bat un ya hapo ka jing im ka jong bat hapo ka jing im ka jongi ru ki bas ngap bat ki bas skor ya ktin ka khu ki jong me trai namar kata o hapdeng jong ki sngi jong ki jing yele henry ngin san yo ya ktin ka khu ki jong me mangilong kita ki khun samla ki ba ne hadu kata kesini ke jingwan ke jong me try nomor kata ru sim mame ya ke jing em ke jongi ya ki por kesini ki badang sa oi bat kum ju ru ke ni ke mit ke long ke mit ke bakhat du ya ke ni ke jing sang samla lai khra prestri
kaba arpau po jong ni kabalang lai kor oi kalong singi kaba khadu bar kecing sekri kaba khadu try nomor kata isnei memengi wei pi wei pendap hangi dok mensim try bat yalam ru memei ni kecing sekri ke jong po jong ni kapor bar ik barok ki bangin sam pendam ni IT hak sang ti blai ke badan bor ke jong me men yalam me dok mensim jong me nadu ke sedang tat hadu ke mendawai no sim batu pediang memei ni jing duai menabai kini barok ngi duai ngkot pat hakerteng jis kure sebelong nong penim jongi menta bar halak taru amen. Ublain kerku pidang ini wai ke bangi labu khmat jongu ban ublain kerku ya lau jong syakri dia gani ke por ngin yo ya ka ban lum no ya ka jing aingu kat badang lum ya ke jing aingu ngin yo snow ya ki atli ki kuaya ka bani kong kalong na ka jaseng samla kenton umon bat ka ba na ka jaseng samla tenring bat anda la dep bandum mi kijing aingu ngan kerpat i tememsan SJ melim pada ba inso ba bandwai pen kentang halor kijing aingu naga jeseng samla kentan dumon ba naga jeseng samla balang tendring
Amen.
atrai boleh upah cungi upah penyeng saya sisian pat iwan juga ban pai cuma leng ba cung kini kepor bat kini ke kenta cung kini ke janmiet cung kini ke sengi ke bakrau ke sengi ke bakentang ke jong ma trai ci subi ni ai ngu ma melialam ye ke jing sang samla lain kra presbytery nadu mensi sengi kum ka balang lep diang kiduk hot bat kidil kiet kum chu ye ke sengi ke bamnin sengi jong jing perkhat kam ngai ngui ma try melalong rangkat leng ba kini ke sengi leng ba ke jing syukri nadu men step hadu kini ke por ke bamenta ke ben ci yo ru ye ke ban ye khlat ban pen kut ye kini ke jing seng leng ba jong kini ke snam arajar arfulai try ci subi ma la ker khu leng ba jong kini ke sengi ki benta paro leng ba ki syukri ki jong ma ngai ngui ma try na benta kini ke por yo ban sngap leng ba kini ki kubor jong ke jing ruai leng ba kini ki khon samla jong ki arteli ke balang duai ku try ke ba ma nei ai long rangkat bat ki nei ai ker shan bor ki jing seng samla hapo jong ka presbytery hi paro ka we nam kenang la ku try ya ban kentiu ke lemah bat ya ban pendon burom ya ke keteng ke jong ma duai ku kenar bi na ke benta kini ke balang kabala diang ni kini kijing seng leng ba kini ke sengi baro si sengi o kijing pengkre ki jongki leng ba kini ki tayo ki benai bela lek no ban pen biang pen bit kini kijing don kam baro duai ku try ke ba ma man ker kui ke we pu kui ke rempe yang kristan leng ba kijing kwat kijing khia ki kam ki ti nang ni sekmat o nak ta ki khun ki ti ki skul kijing pulie hakenu nu ke benta ke baki ki don ku try na yalam ye ki akan mar ye ke bor ke jing pentamai ke jung men sim ku jong ma lon kat ye ke presbytery bro ke we ilag bagi di sengi ke benangwan baro try ci subi duai ne ke benta syukri jong ma ban siang ke ni ke bor nai ki kubor ne ke tin ke jong ma lon kat lo jong syukri ko kenar bi ye o ngitip ya ke ba ma men no me no yu ko mamilo pendon kam na kan taki por paro ke belo lek no ingat ko try ba kini ko por in yo sngo ko kubor ka belong na ke tien ke jong ma ka ban yalam mi ke jingim ke jingi kat bangi dang sa asla jong kini ke sai si benta ko try bi leng ba kini ke jing ai ki mi no se ka kam ke jong ma tu pen kentang ya ka ko kan leng ba ka jing sang samla jong ka presbytery hangnu kan pendon kam kan penyari ke kam ke hima ke jong ma kan long na ke benta ko buram ke jong ma kan tam ko try rap ingi kami ai se ke kam ke jong ma ngin ai nadu kido nut min siam ke jong kam tam ya rap ingi ngin yang ko try bi ban ai le di na ke benta ban pendon buram ya ke keteng ke jong ma sim ko kenat ingini ki jing duai diang ni bungu pan ke teng try jing Jesus Christ meta ba la kata amen ni ai ku blai na ka banta kini ki kwaya ke bla ai kini ki jirwai ke ba kerpang ki jongki ki badon na ki jongki khubo na ka banta jong i wei pe wei to blai nang ker khu phi ba phila ban shakri yo blai le ba ki sap ki ba blai ai ki jingim ki jongki ban shakri yo blai ban ban ye shakri ru yo ki por baro jong ka jingim ku blai ker khu phi kum ka kwaya ti ha ka ni ka por ngi la poi shakwi ka banta jo ka shakri ba ka ta ka long ba ni os ngau no ya ka jingkran na ka tin ka jong blai ba ni so kaman na ka ni ka janmit mangi don ya Reverend CN Karbuki pastor na kalyang jangi kum ka jaseng samla lam khra presbytery ni pidiang sobha ya phi lemba jong ka ni ka janmit ba ho ka jing lam perkat kam benden ka sngi ho ni la pidiang lu ya phi kum iwe ne ki visitor tingi duai ba blai ka khu ndar kat ba phi lemba ka ba ya sam ka tin ka jong blai ha ka ni ka ji shakri ka ba khadu ka jong ni kum ka jaseng samla presbytery I Reverend CN Karbuki di wei ne ki pastor in charge jong balang president umlengka ka bahap ha ka umlengka district bat ha ka Shillong Sapni presbytery ti ngin pen kre ki donut ki sim jungi ban sha skor ka tin ka jong blai ti ngin ya sno shwa ban ya rwa ka jirwa ka chispa ar pinyo
กูเม่นสิมกาจึงเป็นเทมไมอาเฮียร์ดากาโอบากราเป็นลูรูกาปุตอุสอยตันกาจึงสนิวนางอิตุลายากาเลร์เนงอาทรายตุพายากินองปอมปันเป็นเอ็มAngin ngakak din kacong me isneken rat angin em rengkat bat ishakri chong me Aumen sim anyatre tu pen ken du yakin long po pen pao la ka ching ai Yakimen sim trong imenta tu pen shai atrai papa angin mat jing it trong me lam yang isha kading na ตัวนี้เป็นแรงมาขยันไว้เสียนปัดอบเลยบุกป่าจุดนึงไงงูยังไม่อัตรายบ่มาเป็นละยังมีเสียนคุมกี่คนกี่ใบเอี้ยก็จะมาอยากกับบ่มาซื้อสปาเองก็ดอร์บ้าจะก็สนามก็จะมาบัดคุมกี่คนสำลาจะก็ละมีครับเป็นสตรีก็ตรายอินโยบันคิวก็ได้เชียงก็บังคุยก็บังกันตังก็จะมาหากก็จึงเซ็งเป็นสตรีก็บังคัดดุจงดิสนามอาจารย์ผู้ลายก็ตรายอย่างนี้สแคมตรายบ่มาโดนรังกัดแล้วกี่คนสำลาจะก็เป็นสตรีนาดูก็มีสิสอดเดียงมันนินบัดแล้วบางทีก็สีบาร์อิสนีกิเลสบันมาดกิเลสบันเปียงสิบุนกิจิงกัดคูกิบพาสบุนนักกิตีกิบัดดนบอร์ก็จอมาบัดนี้ก็ปอร์ก็ตรายสิบิงินลุ่มลังเสียนปัดอยากกับบังอินงับมันจะสกอร์ก็คูบอนก็เตียนก็บุกจอมาแล้วบางเชครีอุบาริจอมาก็ตรายอุบาริมีเบียดมันเป็นยังนี่ก็ปอร์ตรายสิบิงไอทีนี่ก็ปอร์บาร์ไอทีรู้ก็คูบอร์ก็ตรายสิบิงอยากกับมันสกอร์นี่ก็ปอร์กันdalam kejeng bam ke bagian jam sim, apa yang jengi kum kikun samla ko try, oi kam tam bangi im ke sengi bagi ke por ke mentang, habangi pahu aki ki baru ki liang jong ke jeng im ke jongi, hai kat ba ko try sebi ngidang ke jeng keduk ke bagian jam sim, kam tam ke ketien ke buku jama, tu ai bagian ke ketien ke buku jama ko try ban kran ke ban ke por ke mentang, kan yo jekah ke dak nut bagian men sim jong ke jeng im jongi, bangi lapan im hari ke pertai om tang du pu jong pen kedang yang dekat jeng im ke bekerja dok, hari pu bekerja mesim, ubalang mamit try sebian, bamen dorang kat harga jeng im jengi, sim ti lo jong sekri barit, ya gak bamen lebih bamen penyang ni kepor ke mentah, bagi isnai au belai bamen dorang kat lemat u, bagi ki baru ko try ki bamit lagi sentur, kin long ko try sebian lama ke jeng pesat mesim ke jama, sengau au belai ke jeng tuai, nama ki pan kini baru keteng jong jisquest. Ubalang nang peniem banu spa ba iet ajongi menta bat sedu ki ataki pamcukut ru amen hakaben kong ngamla kan ba penpau ke jing sungu yu blai ya ka ba ula dor rengkat lembak ngi hadu ni kapor bat ni klimat ka menta bat kham tam bangila ban ye don rengkat kan kapor hakaden kai ying ka bakhuit ka bakantang
kum ki khun samla jong ka lat mukra pestri na ka bata kan ke jing sang pestri ka bakhat du jong unus nem arja apulai badai lam ka jing snei ba ka jing i ka jong blai ba ka dang bat ya ka jing im ka jong ni bagi nang la ban ring bagi nang la ban penhar ban siam bagi yo ban sekri bagi yo ban yaro bat ban penen borom ya ka katang ka bakhu jong Irwan Sherman ibai lam ya ka jing sekri ka por ibalong ru Usherman jong ka jing sesama pestri kublai subut ki kentin pediang subha jong pi nang bata jonga kum ka jing sesama pestri bar kowe ban nga pediang ka mensim ka bakamen bat ka mensim ka basngungu ya ka bangala ban don rekat lam pi kum ki khon samla jong ka pestri nga sngo kemen ya ka jong rekat jong ki pastor ki belarang ba ki balong ki kpa ka jonga ki baju a sibun ki jingkai nang bata jonga Leng bah ni kapor, bat haduk ni ke klip mat kementah. Rengkat begini ki hemen para pastor ki bilang ki hemen ki para ke jonga. Ki bilang rengkat ni kapor. Ki temensan ki bei ki balak ni don ni kapor ban pensingan yang kum ki khon samla. Rengkat ya pi kum ki khon samla barok. Ya ki long pa ki long kemi. Ya ki long kit kam ki khot bagi delegates. Bat nga ai ke jung blai ya pi ka teng ka bathiang tam ka jung Jesus Christ. Ubalong unong penim bat nuspa ba i jongi bat ngasnu kemen sibut bangalak ban don rengkat bat ka jing samla lat mukra pestri bat hakan ka sngi ka mentaru kum ka pestri ka jongi ngidon ka jing samla pestri po ka balang laumei ka pestri ka bakhat khandai bat hakan ka por ka menta ka pestri jong pi piladap arpho haga jing yeseng kum ka pestri haga jing ya lembau dusnem bat ngalawan hang tai bar ngan hapedeng jong ka jing pumpum habang ami le jong ka yeng ka sem ngala istri ngala tak podar bhai le jong ngala sedang li hanrei hang tai pat habe nyom ka pumpum ka suruk ka pumpum ka kali ru ka pumpum ubreu la pumpum bat ngila kernyom ru ka pumpum tang bangim sngu ngi kernyom namar na ka domet ngiwan ngi kernyom be ka domet nama cha ka domet ngi sali phai kum tangi sku kumen han ka por bangla ban dor ka damat pi bat ngas sku kumen subun bangla ban don bat ka jingseng samlat la khra pastri ho ja ka jingsia banda nyau ye ki balang ki bangapoi ha ka jingseng samlat lam khra pastri ka dong long thik kum ba jiet khaw hau khaw arham jiet stat khaw arham Nang la ban nyau. Ngala jupet yo bi du ke diga yeng menilat kor ngong lanu kini khot inga ban kran ban yo barung han ke yeng menilat kor. Kini kalong kesien ke baning kong na bata jonga. Hak ni ke por ban yo don rengkat hak ni ke balang hak ni ke jaka bat kham tam pedeng jong pi kum ki khon samla jong ka lat mkhra pestri. Bat ngawan ra du ka jing ai kublai na ke yeng ke sem ke jonga. Nadu ki lok khon sku kemen hani kapor ki para jongar ki dor rekat hani kapor ken bat naka balang ka bangadon bat kumju naka district bat ka jingse samla pestri bar ko wai ye pi kalat khra pestri khon samla bagi duai ba ulai nangker khu ba ulai nang yalam lengba kisngi bagi por barok ki benangwan bat hani kapor ngal perkhat Namar bakalong ka miet ka bakriat. Namar satai ka jingkriat ka balapalang. Ngamnut syuk menne ban syong po ka platform namar ka jingkriat kal air ka be na sekrung na semingi na sesamngi hadu bah ka bakhadu jing seng abat sin ngahap syong hapom. Rengkat bagi delegates namar ngamla sya ka jingkriat. Handai ha bangani ka por ngal perkhat bangan kren tang sipang. Namar ngas tip bahalat kor ka kriat. Hari bah poi ni ka saat penban. Kum tangan ang yok mensim le si sibet ngalak ban kren kham jorang ru tingin um sngu ai bat apedeng jong ke jingkren jong ale si hakaba kum ni por don apedeng jong pi kum bakalong rukom phila banya let no ki khmat jong pi phila ban yo thia na kamta jong pi ngam don i ban ong tang ban syua thia suk bet min se siampat andalawai ke jingeseng bat hakabakum ke ni kapor ki para banget bi ngangai skam pli yok man ma sibun ke jingkerku bat ngajus ngutnak bat pen kelmau ya kani ke jing thuk khana le si kala ban long tang ke jing thuk khana ka ba supen bernia
Handai ka badon pat ka kubor ngi kum ki kon samla. Nganget skam buna preng jong pi pli sngowe kata ka jitu kana. Ka bai thu kana sepang uwei pareng. Wan ka sini sikari India. Onda lawan ka sini kari India ka bayar ka jongi. Ulapoi hapok ka sor Mumbai. Ukwa banya jangan ka sor Mumbai barok ka wei. Kum tau lawai ya ka wei ka atur isyo. Ya ka belajar do wei utkar. Ubam lang ban keren pareng. Bat ulapha ya u ba unyalam ka ya ka sor Mumbai barok ka wei. Bat to utkar ulai lam. Yo to pareng. Kat bodong ya kum tau pareng lo keli jeng keli. Yo tau utkar jus ngutu usu sengap lah ka sengap. Bala ka bakat do. Kat bodong ya ka sor Mumbai lo i ka wei ka yeng ka ba he ba ka bana pok Mumbai. Le sing ka perkat ba ka yeng jong u Ambani. Bat ono la poi to ka yeng ka ba itnat ula keli no to utkar. Wang ka ka yeng ka ba he. Kate ka yeng ka ba itnat kate. Kate ka yeng jong no ula keli. Kate ka yeng jong no. Utau utkar namar ba umtip kade ka yeng jong no usngu thu i malumala. Kat ka sor Mumbai umtip se ai pi ka yeng jong no tang ha sor ru langi keli hapo sor pin keli tang ka yeng jong itar nginum tip hi. Ula keli ka yeng jong no katai. Utuk utkar namar ba umtip wang sar sif malum lai sar. Malum lai. Kamu ngam tip. Ong utau pareng ani malum lai udu beruspa sisa. Ka yeng ka bahe katai. Ka yeng ka bahe katai. Bot la ya kila ya yang ta ka lenti banlet ya ka sor Mumbai bar ka wei. Bat on la ya ta ka lenti ulai i sawi ka kali ka baremdor. Da singa perkat ka Mercedes Benz ne ka wei kita ka baremdor ka di badi kiklor. Wang ani ketika kali ka ba itanan. Ka ba itanan ka baremdor ba. Wang ka kali jono katai. Utau karu ang malum laisar. Wang oh di hok ni. Ka yeng ka bahe kat katai. Ka kali ru malum lai di bandon hi ka bakatai. Kum ta la ya kata ka sor Mumbai para ko wei. Bat on la ya kum ta lai i so i ko ka kentai ka ba briu ba. Desi ketika aktres mo ka ba briu ba ani ka ya ka sor Mumbai. Ka dengit khamat yong ai sila ya kum ta. Ulak kali kadai ka briu ketika kentai ba briu pat kadai ka lok jong no. Utau utkar ba umtip wang malum leisan. Wang di hok hi. Kat ka jing ruspa jong malum lei. Kat ka jing don kali jong malum lei. Udai banyo ka briu ka ba briu kat katai. Wang tot kar mare kloi ka aturik so jong pi. Let ngakwa ba di kenduk yo malum lei. Ngalai kenduk yo malum lei. Bat akaba kado utau karu bam tip unya kanyak katurik syo. Bat akaba kado laong ba ulalap siken hon ki briu ki bai ra e ka we kam met yap. Jong we briu bakili ban thang no. Bat on da kila ra e ta kayu kila rwa gitu ram siti ram la ka thang thum. Ula kali manu utai utai manu bayap kum tai. Utau karu wang malum laisa. Hakaba khaddu utau pareng ujau ki umat. Ngakwa ban kendu yo malum lai. Hanrei menta ulak loy dayap. Ke ka bang ngakwa ban ong pi kum ki kon samla. Ki khot ki delekiat ki kon samla. Nganget skam pila yo man priang sibun ki jingker ku. Pila yo snau ya ki kubor, leng ba ki sakri ki ba pher. Ki bal pen snau ya ko kubor na ka tin ko ba khu jong blai. Nga siap tieng yo anang li pha jo ki yang kasam. La sha ka sngi yo ba kita ki kubor ki bang yo snau. Ki long malum lai ha ka do nu jo ka ji im jong ni. Nganget skam ba pin yo ban priang, pin yo ban mak sibun ki jingker ku. Leng ba ka ni ka jing sang samla pastri haleng ba Islam aja apulai. Bat kenang banum Islam ngin ya phan us ka bantana ka tin ka jong blai ya ka bangakwa ban ya selok ni ka por. Bat ngajukran ya ka ni ka kubor. Bat nganget skam ka long thamai ha peleng jong phiru. Kidon ki banta ki bangla pen kala. Ki bangap ngala puson ngala perkhat ngala penrung
บัดคำทำกันนี่ก็คูโบดกับงากว่ามันเกรนหับเร่งจงพีกุมกี่คนสำลากี่บะเอียดกะลองกะดักจงกะจิงกะลียาพีไว้ไปไว้กะได้กะจิงกะลียากะบากะตากะจิงกะลีกะบังันโบอักมัดจงพีกะลองบัดตั้งมาพีฮีพินจุบาบอันนำดอนมโนบลาบันจุบาบยากะตากะจิงกะลีให้ได้ตั้งมาพีชิเมตKibala ban jubab ya kata jingkeli. Namar kartau ya kata jingim jongi. Kaba simet haka jing pentulun jongi ya kata jingim. Kaba ublay ula a jongi. Haka ni sla jong pertai. Kat bangin don hapa deng juga jinyak nanti jongi. Bangin poi saya takari jong jingkula. Bat ka bentana ka ketien ka jong ublay ka bangakwa banyak selok. Haka ni ka por ka mentah kalong ya ki bangin ban syam na ka kitab ka baningkong jong ka Bible. Bat kata ke kitab Genesis. Bat ni dia pai bat ngah ke lenong ke ba sau punyo. Bat kat khot ke ba nyo ke ba pra bat ke ba khandai. Sau punyo kan benyo pra bat khandai. Nganget skam da bona pleng jo pi ra ke Bible. Ki bara ke Bible sumpa ban puli ya ke tu ke benta. Harangi im mangni ke sngi metangi la kham that ban ra Bible mo. Kajulong kerukam. Habangira bangi klet ngimi na yeng kesam ngi klet banra ka Bible ngi klet banra ka ko jirwa dep stu rwai la karwai lendet. Henry tang klet ra I mobile te umlong re. Poi senoru ngaru mentala jan rung ye meni klet mobile ka li hab li mare ngasep tien. Mo. Ngine phai le ka tien jong blai. Bat ka benta ka badon ha ka khot ka long kum ni. Bat u Joseph ulai lam hapo sayo Jacob ukpa jong u bat u labu ya u khmat jong u pharo bat u Jacob ula kerku ya u pharo bat u pharo ula ong hau Jacob katno ki long kis ngi kis nam ka karta jong me bat u Jacob ula ong hau pharo kis ngi kis nam ka jingyat ka jingim jonga ki long sispa lai pos nam Kisngi kisnam ka jingim jonga. Kila long ki ba kendiat ba ki ba sniu. Bat kempat kot ya kisngi kisnam ka jingim ki kpa jonga. Komba ha kisngi kisnam ka jingyat ka jingim jongki. Kani ka bentana ka ketin ka jong blai ko ki para samla ki bi. Ka banga kwa banwan ra apdeng jong pi kom ki kon samla. Habangi puli kini ke bentan ke ketin ke jong belai ngi tiap ba ngi slap ya kan ni ke jingja men ba haba kai long yi ke jong Jacob rengkat baki kun ke jong kilawan man song no akari ya ka bau Joseph ula senjar ha te ri Egypt bat ka long ke rukam ya ka bau Joseph habolon ya lam ya ka jong ke yi ke sam ke jong ukwa nama kata ban introduce ya lau jong kupa ukwa ban introduce ya la ke jong ke yeng ke sam hakmat jong uparo ban pen itu ya uparo ya ukpa jong u ya ke hemen ke jong u bat habalawan ram hakmat jong uparo ka jingkeli ka ban ningkong ka ba uni uparo ubu hakmat jong u Jacob Kamlong dakum wei pat kumbalong hakini keski kemata habangi kendo ningkong yeno ngim jukeli ya kasnam dona pedang jupia ba pikendo ningkong yeno kiba mim jukendo yan menuru ngin keli ningkong ya kasnam don pedang jupi mjudon bakeli la tangai pastor kar kengol singam pat itu menu bas kendo ngin kong I ku pe pastor tak kana senam pil adang I pastor angkum no nga. Kalor ni pastor. Krepep katain ong. Ngim jukeli kasnam. Mentah ni kapor beli bagi duan arteli ki serpikit. Kasnam sisya bat kasnam tok. Menjut nuat banyak tu. Ladap lai po san senam rupi kan senam lai po. Uni paropat. Kajingkeli ka baningkong Kabolo keli yu Jacob kalong ya kasnam. Ko parat. Katno kasnam jong piladon. Katno snam piladon. Katno ke kerta jong pi. Bat kajubang.
Kaba udi Jacob ujubab ya kada jengkeli jong paro kalong ujubab da jeng perkat. Umdai ba ujubab kalam perkat. Bad uang akmat jong paro gini keketian. Oh kisngi kisnam ka jeng yahat ka jeng im jonga kilong sispa lai pusnam. Henry kilong kiba kendiat ba kiba sniu. Sispa lai pokon snam dang ya kendiat. Ngi mentangi im ka perthai ka balengkot. Kan poi ka po lai sai lai la dangi dang dap tang san pusnam ong niu la im temen ka tu briu tu pi. Don mentah propusnam tepi aniat hasdong jeng it pi betemen tam di tepi propusnam. Sispa lai pusnam ong kisngi jonga kilong ki bakendia. Bat ki basniu bat kempat kot ya kisngi kisnam ka jeng im ki kpa jonga kombolong Abraham kombolong Ishak. Hakaski jong ka jing im ko jong ki. Perkat ya gani ka jingkeli. Ya gani ka jubam ka ba uni u Jacob ula jubah ba kamat jong paro. Ya gani ka jingkeli. Bat habo jubab ya gani ka jingkeli ka ba uni u paro ula keli kamat jong uni u Jacob. U Jacob habo jubab ya gani ka jingkeli. Umla kalam da kerteng din. Umla kalam da pai din. Syakita kisngi kisnam kibla letno. Bakumno haka jeng im jong u kum u samla ya kabangin sopet akan dikepor komentar. Ba ula penen ya la ka jong ka jeng im ka jong u hake ka ba mentoi sudah. Ka ba samle ya ka no ka ba crown na tau blai. Samla don ka no ka jeng selok ka ba janai bo long tau. Samla le ya ke ka ba penen buram yu blai haka jeng im ka jong u komba u Abraham bo Ishak ke le haka jeng im jong u. Jacob habo jubah ya ka jingkeli. Haka jing long tembeng ke jong u. Umla kam da benyau, umla kam da yam, umla kam da ngausi. Pleng kisngi kisnam jong ka jing im jonga haka jing long samla jonga kilong ki bekendiat kilong ki besniu namar kisngi kisnam jonga baro kilong kita ki wasted years. Wasted years. Ngalale ki kambi ki kam thala haka jing im ke jonga. Kapagala penen haka jing im jonga komu samla kapagala benle. Ki para samla ki be iet ngi im haka ba kom ka por ka pementa. Teng haka jing im jongi haka jing lengkot jeng ka por ka jongi ka bang im. Teng kom ki kon samla ka bang ide ban mi sekamat bangin kit ye ka kam ka jong blai. Bangin le ye ka ba crown na ka buram jong blai. Hendengi kenran din. Menini kran haka perstri ka jongi. Ya ka statistics kabawan naki kon sam naka jingseng samla ki ba pher juga district. La kran da we urang ba wang ngasngo benyau ba ka district kata ka district balai tang sanspa anriu kit khot jong ka jingseng samla ki ba pen kre. Ki ba wan sakamat. Kat ka district ula poin out ya ka district Lengkah. Sanspa anriu ka statistik jong ka district Lengkah. Saya ki samla ki don ki ban mi sakamat haka jing im ka jong ki haka ni ka perthai ka bang im. Ngim sko don pongor ka bakum ka takapo. Ngin kit ka kam ka jong belai onda gila rangba. Ngim sko don por kita ki ke baro. Ka jing im jong Jacob sisa ka longkum ta ko ki par ka bi. Ngin pai kendiat sapang kani ka jingja ka bau Jacob ula penlong yu bun jubab ya ka jingkeli. Ka jungbut jong Jacob haka kentien jong u kamut u Jacob udai uta u riu thok udai uta u riu syukor kat kong ka jungbut juga ketien jong u Jacob pi du Jacob nadu men baka kemi jong u kadang pun apa ka kepo lakha lapun haka kepo jong kari ka kemi ka jong ki yaki arngut ki mensim lapun yu Jacob baraka juga por lapun yu iso ngisam la ngi puri ne ka ktien ko jong belai ka ong baka don ka jingale baka don ka jinga fight hapo ka po ka jong kari ka kemi ka bala pun yaki ka don ka jingale ka bakini baro arngut kia keni banyami ningkong sa perthai
La kremi u isu u Jacob utan yo mi. La kremi u Jacob tan isu yo mi suki kani ka kpo jo ka kemi ka papun yaki. Ka papri ka kemi papun ti pisu lengai tapi. Pi ki long kemi ki ba khai papun de ka puram mo habai pi pun ni men sim ba ko do kpo jo pi la dai kiท่านอันนี้บ่เลยคุณยังไงki. Kani lay bapri mday tang bay ki hak ru bat ka ki pop bapri kini supuk Tia rom lang syong rom lang bam rom lang supuk Kumbo ang aktien syong ruji yang ru kenduk kadai katai menang leyai trikam rom lang kini syong fight back. Dai nama kani kada baka penlong ya ka kemi ka jongki bahkan komplain hadu ublai ru. Perkhat. Ko trai ka ong balai baka ni ka po jong ka ki kat ni. Balai ka ki kat ni. Menang le ai ru em. Ong utrai. Namar ka po jong pha kindon ar ki jai ben riu bat ar ki pat ba ken ken sai khlat no yala di hi hakak po jong pha bar uwei palang un kham don bon ya uta uwei pat bar uta uba shwa un sakri ubadin ong utrai andala de kapor ka bakin mi partai nga super khat bau ni isu u kham khlan khan dia u yo mi ning kong blut seperti le si u kik u jokap talam le u jokap sadien mi isu blut seperti u jokap ru ubadaka da Umi seperti pitip usak luat babiak mi ningkong ang kaktiin ke jong melai ulek kumno u amsia ta ka batrat ya ka hongdong jat jong isu puni ka bai bom de bangakaran manga perkhat jusyam ta bot kum to mi kum ta kata ka di ka beningkong ka ba an ta ka long bau ni Jacob namar bu at not sa bom yo long hammen udah supen bit no Yalau jong uhamen jong uiso daka jing set sarwa kanang bau iso undi no ika jing long hamen hau pi ika jing long hamen kalong kabadan kam haki tu kiri ka baki don kam tang wat ka ri India ka jong i kam tam kit khar o bunyo long hamen te kalong kabadan kam subon uhamen upet ya ka yeng kasam upet ya ka jing don ni ka jing em upet ngadong sadong upet lut baro ya ka jing don jong em paru IT holu hamen bon pet ya kata ni ngabakala kata Kalong kum ta ka dustur. Om dai kum ka dustur kasih jongi kwa long yu kon kwa long duduk. Duduk yo lut ta berkhot. Mo. Uni namar bum long hammen. Ukwa ai ka jung long hammen. Lo ong ka ktien jong blai kat ba u isu dong wan na ka lengkha ka jung ula sotat ula soluat ula sojram ukwa ya kata ka serwa ka ba undi Ai mu cakap tu ko usarwa me bagandi ni ngas ngutan palat ngas ngu seliang ngas ngu jeram tekamet ai bagandi hendak cakap ong nama ai fi sivin ai wang banyo gini kesarwa semai khamat jonga semai bamindino ya gini ke junglong hammen hanga lada mi semai bamindino ke junglong hammen hanga ngarungan ai ya gini kesarwa Henry la da mem smai ba mem ai mem dino ake junglah mel hanga ngaru nganam ai Pelen siyo tang me ngam yo mera ai ngaru ai utau isu na mawla thai palat wang ka balei ke ni ke junglah men sim no me ke ni ke junglah men la dino e kata ke junglah men hakamat jong u Jacob tang namar ka jing di serwa Bola that ang kaktiin ka jong blay. Susu na lo nang ta. Uni u Jacob paisa ka jing thok jong u yalaw jong pa tang bunyo pudyang ya ka jing kerku na u. Perkhat. Le kibut pakibut kum ka kerteng kalong kum tahi. Jacob u riu thok ru syukur le kum ta. Pi ki kon samla lam khra pestri ka nungut na pring jo pi pila thok i mei pa. Le chene kon ali tu suan mei. Tujuan,
Tamat pun sang liang macam tam sat. Tuson. Ujakap uthok. Ya kini yo pa ya uthok yo jong pa banyak priang ke jengkerku. Ikan mau bo pa lo ong yo khôn he jong u bau wan lam u ya ka skai ka do skai ban be skai khanang bon yo ban bam. Ikan mau ka bau isu dang nei ban be ka tak skai uni ujakap pat uli thu mami u ipati ong ban kerku yo ni isu ngan le kum no ngakwa ka jengkerku. Oh, kami ke om lelai. Hi, kami ru kasiat lang ni. Pi kami ke pawat dia siliang gi kon lang. Lain sobut baka kami. Long ba kila penyap da ki kon belang. Bani ay khamat jong Isak ubolong kupa jong Jacob banyak ban kerku. Ong Jacob ngan lek kum nu temai. Ipa di sesuatu bet janga bangam dai utau isu kadau kalong ba iba jong api imei kani ka met kani ka sadam jong u idap tang du snyu sudah kani ka kti du snyu kani ka sadam du snyu kini bar khot du snyu sudah habai pa intuat yanga insyam ban oh kan isu plan ikum katu kalentang ka blok sedap nyak rendah ka subu supli bae lek kum no mai ka kami ko ong melelai khun ong kila penyap ikon belang bar ka kti ka ba jeli ka jongki lapan bat lapan bu dakani kasni jogri ke belang baro baru Jacob lo let hakmat jong pa balong kopa lapan kop ya ka jan kop jong isu hakmat jong uni ukhon u Jacob balong ba uni Jacob ula let chok pa jong ula terwahai ka jeng bam balong kopa ngalong isu ukhon jong me ukhon neng kong jong me lama ka tang karpat ya men mi to song to ba bi ka be do ya ka do skai ka bangla be nang ta jong me kanang ba men yo kerku yanga lengo so Isak ru wat laula beria to kapor kumno umla so la gen kumno khon mentang kadang pai pi ban lek be skai kumno mentang pila la kelyo ini ka skai san minit lek pa be skai mentang lawan siat lawan ai lengo ok pa ong Jacob wa ipa ngala siam ke kloy ke nyeka nama bau trai bau blai jong me ula penuan ya ka khamat jonga kumta uang kumta berkat ban ong ban semai bangalalet khamat butrai lo nyelam umnut salia ya ka bakum kata ban thok okpa wan okpa ju hakata kapor long pa so la nget wang ni kapor tu ali hajan khun medai si chan em isu bat ju Jacob ru la let khamajan okpa ju ban habau Isak ulat teba ya kti ulat teba ya ka met ju baro kidap dus nyu sudah wala ka tau lo sola nget ulo ong kumnu kumta kaktin kalong kaktin jong Jacob kat bagi kti pat kilong ki kti uiso kan tip su nama jadi ula long uba beria kumta lo ong bau di Isak ula kerku yo Jacob yo iso ban on daw ladap kerku kumta ong kaktin jong blai wan sa uniu iso rengkat bagani ka do beskai ka jong ka blon siat ulawan lama khamat jong pa kopa ngadu isu semba be ke do be mrat jong ka do skai ba men yo ban kerku yanga hangni Isak usu thu bulo cha thok ko khon ong ngamla asu ban kerku yama nama ngala kerku yo Isak ngala kerku yo Jacob kopa tu kerku yangaru ong Isak ngamla asu ban kerku yama nama nga don tang ka wei ka jingkerku bade ka tangal ahu Jacob ula yang isu khamat ka takpo ka babut nang ta kalong bau ni nama ka ka jingle bau ni u isu ula bo ula shon thlong lo thlong sing yau ni Jacob ula thok lut yang ada long sedang ula to ya ka jinglang haman mantau ula to sa ka jingkerku
up andai pa ila khlat no kan penyap no yo ni uriu thok uriu sukor dei nama gani ka jinglang ga ju long ba uni i Jacob ula phetri no saka ying ka jong kni jong u Laban saharan phetri no ala kakti ka jong hamman banlat na ka jing sa penyap u Jacob on la poi ta ka ying jong kni tang song hang taru umbat slam ula kloi ibha samla sawi ka khun ka jong u Laban ka kerteng ka Rakhel ka baba briwa ula itnat ko mama nga itnat tepi ni bibi Rakhel pin ai mama yang ba inlong itnga jonga ilong ka kurim ko jonga nga perkhat unu Jacob ulong ba slur pimo nyiru ki kum khon samla dai pi bha samla ya nu le be nya yeng wa ju tieng le be kum ju un sun borwai ko tu ka jing rwai mo ngan sa pan ni mei jong pi ngan sa pan ni pa jong pi biang em habalahun ki kimi ki pa te dalayo ru o ngalayo yo na ipa jong pi ngalayo ni imei jong pi minta pim dei su iba thli ple dei jong a ka jing sngo tenat sngo wat no mat sing krung no rupang mentoi kam tam ni kapol kam tang iwat sung krung deki online dating mo oh na paralu ya nang no su online u to briu ru mentah ka jing suk ni ka perthai mentah nga perkhat pi su online bet pi ku ajan patrun su online la yo ku briu ru mentah suk yo bet ku adu bali u ba yong ba stem u ba don khmut u ba don khmat yo bet ko malong iwi long kemi yo do bam mi tenat ulong niam ayu uwan ka long yeng long sem ka ba kum nur tip tang ba ka khon ka amon oh ya song ka song ang itai long kemi ang kum no kong phia suk ma yu niu persa jong phi ba nang no ang lem no pastor hap su hun ha ka jing mam suk hap su suk ka jing mam hun kom ta ngai tenat ya ka ni ka Rakhel ya ka ni ka Rakhel pin ai mama uang ru udah bu atak ka jingkular tapi mama la pi itena la pi ai ka di ka Rakhel ngan le kum noi pi uang ngan pen abelang ya pi khat sau snem hi ka jingkular oh ngi ki senrang ti trim pi ka kular jing trim ka kular pi ong weu samlai wi kan thai wang ani ko kong thai ngai tna to ip la dai pi tre yang at pi kong thai ngan jingi ya ka Pacific Ocean ngan kia yu lom abras kham ko oxygen kunta ka jingkula kunta ong itai kan thai oh baba hani ko por tani ngadang sem jing ye pi ngan pediang ye pi namar ngadang buon plak kiding pengkiang ong tai kon thai namai dang don juk puli le siang perkhat ngadang buon plak kiding pengkiang ong to samlap lele kong thai de pi buon kiding pengkiang wan ra e hing jongi khanang bangan yo ban ker sam siang i manga kakular kabaki kular ngan ye thu ye pi ngarung ala kular pi lok sabani song dang yalang ngong pet de pi song ban nga em ngan sok pen thiet bolero be pi mentan rius nam ngilai song tang ka bempar bolero impat i kakular ujaka pro kular kumta rius nam khat saus nam ngan pen belang e pi ong namar bu i ya karikang bat u Jacob hadin bolon kular kumta u ki ruang ka bha ba ai me bani ka ba ai ki wei pan u Jacob tu lobu thik pa thik phi khat sok snem per khat ban su pen ablang ai kam dei ka basuk o nyou snem ban pen ablang kam dei ka basuk su trei su ablang su don be salum per khat ma phi samla ki senrang per khat su kular ka kumta su le song ka salum su ablang kham kan du ino Subam tu jasong jong pi tang dai kin thai perkhat don la pleng pi bele kum ta nyok snam perkhat u Jacob su song betang ki balang
Henry namar bu iye karikal lakal. Kita kinyus nam khamat jung kimlong kilong tang kendiat Nyiru kalau ngumta pi, nangkung nupat. Mendai pi, ngaruh lama pi. Song sau kenta sekunta bisa melate pi, ngusong tang 6 minit. Namar bayi tang kendiat kelong. Ondal kut kata kapor, ong uniu Jacob, ko mama. Lakut kapor nyus nam apa nak belang pi, kan nyiru kan. Tu kenyiru ang to, biar. Bat ondal di kapor, ban penyok ya kata Rakel kamat jung long bau kenyi, habala penyok tho sama ai ya kata Rakel. Ai pen ban ya kelia, kabapang lawat luat, kabatem lawat luat kini. Tip seno pi ketus tur masuk Jacob tip pi. Dai tho masuk ko mai tho mangi te itu ke samla jong tak tu bil ibayo i. Hang ti da kapurda pin i, ko jong ngau. Hab ya tho tu Jacob damut ya tho bakar Rakel itu pi. Tan kiti itu pi. Wow dapat dak klit kabil wow dak kalia kan dia belat geblat. Jusiam hang ni ya tho ban no ya lang ban no ya tho ban no jusiam kata. Jacob tu ma di kumta. Ha? Pi kajing thok kabu Jacob ulale usngo bakabam sunyau Henry kajing syak thok kabu syukur kajung uli kalong palat pi ki samla wat mut ba pi thok ibarit ipa imei yanu kan ma ba kajing syak thok kabu syukur le kat ni kan tam pi Jacob syak thok ang ni ko mama balai pi ai ya kan ni ngamon ya kan ni ngakwa ya ka Rakel pi ai de kalia ong ukpa ulaban ko hari negeri ke jongi te kam julang te pi kumta kat bakah men kam pat yo briau kapara le wat mut te no entry msha wat pat ya songkha kat bakah men kam pat let dai kum seni mo hemmen la le centun te para la uberte kat pipit ya song tu picha daga paus nam ru para la le dot berfat berkat laong ba kumta hab ya syong ka syong ka bomban ru ya kalia to ong su ulaban ru to dami kwa se kani kerkhal ngan ayam tang ba udau ong so mo upat panak belang iso me so nyusnam nyusnam ukular u Jacob tang namta ka Rakel umnyo ong su kunyi dami kwa panak belang iso me so nyusnam yang berkat Suwies ai kapor ka jong bende mangi te pi ong imei pa jong kentai api baba to so ya mo menta kapor dang biang ka khon jeng aga di puli swa mo skudan kenting ti tu babri tu tang ban ap long Jacob namar bu i ka Rakel ong ulapan abalang sa nyusnam pen abalang ai sa nyusnam Long bagas por ka ba Jacob penlut tang na ka Rakel kalong khasaus nam. Ni ka jorang pi. Ngi jorang kata-kata mla pi. Khasaus nam supan ablang tang na ka Rakel ban yo. Long ba Jacob ula syong ula sa ula penlut haka ying ka jong ukni jong laban ar huis nam. Kalam le yairu tang na ka kentai ki wei. Bat ka babut nang ta susu ya ka jing im ka jong Jacob kalong ba hakapor ka ba ulamut ban pet no kini jong na haran no laban pet la ka pet tu barok si kata ka husnam subam suyo na dong sadong kat ka ba don kam suyo bet mentara di kapor ban pet la ka pet Mendai tang besu pet kum turu tu sok bagi belang kibas ngat ku jong ulaban ulaban dak ba raiko sudah ha hi ba chutiau ni bro nang ta kalok jong ka lek kum tu soi ka beli thau ba mani ulaban ru ban kit kata ka dei ka jinglong jong Jacob ban ka ba khadu kalong ka ba udi Jacob upai sakajing kun bau angel hapo penya pi na ki kon samla khra ka nungut pi le yo so angel tang para brio ru pa yo so phama uni le soburu angel ru so ru Jacob law ma kata ka jingele ka jing kun ha pedang jong ki
kalane Islam om don bala teng la long kum kabile wrestling laban angel check yo Jacob way khiu Jacob bangso angel way khiu Jacob mla don ba job manu suele ang tu wrestling ang tu po penyal barang khadu habunus angel us ngotu ba umla job su ulabat triang yu Jacob ulabat triang yu long tu angel ulak ta yu tolong mat ing ke skep tu Henry wala kataru udah Jacob sempelaju pelaju angel udah berngem ko angel lada mem kerku yang ngan pelaj ya meh hani berngem banut dah kat yo angel pi berngem pi ngin berngem pastor nur hima tumsam menut uni yu angel snow berngem lada mem kerku yang ngan pelaj ya meh haka bakado uni yu angel ru bansi hab ban kerku yu bat onda la kerku angel ula ai hau ya ka kerteng ka bathamai ko Jacob nadu menta onam tip su ya me ka kerteng Jacob riu thak riu sukor Henry nadu menta on khot kerteng ya me Israel ka bomot nabakum mela yobor bat blay bat gibriu ti mela jabru la ai kerteng thamai Israel Jacob ngaperkat jubab ya kena jengkeli ya kaba uni pharo ula jubab ula keli ya rengkat begini ke jingnya sam ke ju bakumno ha ka jingim jung kum samla ula penel ya ka sngi jo ka jingim jung tang ha ki ke ba mentoi sudah kisngi kisnam jung ki long sis pa la pusnam henry ki long ki ba kendiat ba ki ba sniu ki ba ngam sam le na ka buram jung blai kombu Abraham bar Ishak kila le Usalaman kumju haki kitab ke jong Ecclesiastes udai haki jenglong teman ke jong yo I ba kita ke jenglong teman ke jong samla jong ula penel bau ang ke jing thala jo ke jing thala barok kilong ki ba thala sudah ki para samla ki ba leng ba ke por ke menta ngiyo I hang ni bau Jacob udang yo ya ka la banang korek ya ka kambi ke bau le udang yo eka lat ka jung banle ye ke haka jinglong temen bani ki kambi ke bolole haka jinglong samla ju ko ki pra samla ki khon samla jo ka lat khra pastri nga ban ma phi om dei tang ma nga ba phi kum ki khon samla ka kan thop yang ki bla san ki bla rang ba nga ban ma phi kat no snam ngilat im haka ni ka perthai kanus nam nadu bala kha yangi ya ka bala bo brio yangi ha ka sla jo partai ngila don menta hado ka khlep mat ka menta Henry kanus nam ngila skau thu ba ka jing im jongi ngila le ya ka ba mentoi na ka ta ka puram jo lai Henry kanus nam ba ka jing im jongi kum ki khon samla ngidang im hakata ka bu Jacob I ba ki long tang kum ki wasted years ki bangila pun haka jinglong jongi kum ki samla ki don bun ki khon samla ki wei pat ki bam sim yo su kalat ki ba ong ngan sa kala la shai ngan sa yem bha la shai ngan sa ki ka kam ngo jong oblei la shai Henry haka sngi jong ka jinglang kot jong ka jing im kim sam yo su ban correct ya la ka jong ka jing im ya ka jing ba kala kim yo su kala ban don ka jing dei ka ba jan ba oblei so ba kin jam no ala ka sla jong ka partai ni em ka bakum ka por ka bakum ki khon samla ki ba bon om im baro ka bangong ki ba im ya ka jumut hadu ni ka por bangi em ha ka ni ka perthai kat bangi dang samla ngin enjoy bha suwa ya ka ni ka jinglong samla jongi balengi pelen ni ka por jo ka jinglong samla ngin wa saki ki ba mentoi ka ni ka do ka jongi ngin sakla ba mut la shai ngin sa lajing seng la shai ngin sa kit ka kam go jong oblai la shai ngin sa penebu rom yo oblai la shai Henry kan mau yo bakala shai kanom wan
Bagalah syai kanom long haga jing im ka jong ab jong pi namar ngi im haga sngi ka balengkot ka ba unong ruai semong ka sngi jong hang ni lengkot ka maham yang aban kre ngis ngosi bangin pai ka ba kumi di sngi mata bangin yo I ki ba bon khambon ki khon samla bangi khambe sikir rong jong ka perthai ban kham be siki ban pan ba priu ye ka dop ot ko jongi ka ba sin on sa khalyap no ka ba sin on sa buri no ingi ha ka ni ka domet ha ka na ka khendo ka yuan sa ka khendo ngelit phai pat ye ka ba on sa bu yang i hang ta ko ki khon samla ki ba I ha ka ba kum ni ka po Habi piwan sang nega jing sang samla pastri kan nungut na pedang jo piwan rengkat baga jingkot jengmut piwan rengkat baga nega jing doai ke jong pi bahabangan let hade ke jing sang samla pastri ngan siam ye ka buram ke jong blai ngan siam ye ka bor ka bathamai ke jong blai ka bakan trei he ka jing jonga khanang bangan la ban long ka samla khanang bangan la ban long u samla kiban pendon buram yo blai baga jing im jonga kan long ka jing im ka bo blai us ngau bha e kan nungut pangiwan hani ka por haga jing sang ga jongi bangiwan bangin let chatai mo ban jing sang om nam ta kita ki ki boro ngi pet chua ban mi jong jing sam ho ngi don kam ya kata ngi pet chua ka yit kan nungut piwan ka por pi yang chua ka yit khmi jong pi ban pet man ka sni ban pet man ka por yo idon I bayong ban nya tu ban pet I jan I mat ching ni mat ching itu I mat ching ni mat ching kanu minit kanu kenta kum ki khon samla om dai tang menta hare ka jing im jong pi ka ba man la ka sngi pi la pen lut ya ka pol ka jong pi ya ka jing im ka jong pi banya selok badu blai banwa ya ka khamat jong blai la ka long men miet la ka long men step kanu por kanu kenta kanu minit pi la pen lut badu blai hare kanu por kanu kenta pi la pen lut ba ka ni ka long ren yang ka jong pi kapan pen babrio baka perthai ko ang wow khubsurat babrio don menta te mo perkhat ni pi ka men sim perkhat pi ka ni te pi mi na yeng tok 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 senrang tok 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 kadu pisong pithia men miet bon ka sngi ka menta lagi yo ya ro apa ki khon menta ki ong ki khon jong ni tepi ki batia sai tepi nyu ba ji tepi kila asam sam thia wow se kamera pat kini ku kit kho akanap ka sngi pen kalamit kamiet pen kala sngi dei bang perem yala jong ngan le ikum ta ki Facebook, Instagram, ki WhatsApp, kita ter, ki bani sku berai, puli Bible. So ki khamat rung so samthia. Kitu ti kriu pai. Tu ko por re ka bangi sit kan ma phak tu ko por ti bini ka ajak si store tu ki Free Fire kitu ki PUBG la ajak sino kitu. Nah tu ko por ji singan te pi don khnap sinong juting ma sonam juting i ru em. Ya bet silembung si pongut lang tu khasan ngut lang tu ar pongut lang tu ngang sutunat bam don mesot no don nong ruti don adong sadong tu la ka jong ka perthai la song tu ile kai tu Free Fire dei nama gani ka daw ka perlong jo ka wei ka sinong ru ka bang senong kendong ka ba ka wei ka yeng ka ba kalet jinglet kalet sosor ban sami sosor ka don tong wei khun po ka yeng ka jong ki te kata ka jaka pat kalong ba utau khun jusmat ban le Free Fire ko dong don sor bat hang sinong jong don net uak ha yeng jong ha tang surung ha yeng lip don net uak ka ba don net uak ka dei tang po sembelang uak net uak bat utau nong tu pa kata kambien utip baki kibi ki pa jong kata ka yeng ki bar khot kilal sor kajing tubu ko jugu kolong bangal itu balang
lamiat ulas dang balik tu balang ulah pasor sor utau kena pot ule pripayar pok sambalang badonan uak mata usong hang ta tip ya ke utau nung tu udang mut bamian don brio ulet lopli ka giat sor ulas dang bandrung sa sambalang utau kena pot balik pripayar hang ta nama balik bagi parlok kum tu satu tama yo i nama ya lajong loya usupu ang ta kafun siat mai tu siat itu iri ajeng kang siat itu iri ajeng kang siat utau nung tu pau dong perkat bodon ba api umur siat oh la siap tiang pen mai la pen ila dan pen siap ha ka bakat do utar ka jong pertai tip bon tu balang utar tip bo utau ang siat ya kata nung tu upet balang sulat mundon satu hi kadon ka jeng mentoy kendiat ru bat kidon ka bakum kata ni berai ki persam lah hakini ki social media ka bagi don hakini ki sengi ki mata ngani tu kana so hakawi ka kot ka jong uli Tolstoy ka bang yo wan puli ka bi tu kana sapang wei usamla ya ka bala terwa ju ban ai ya ka perthai barok ka wei ngange skam pila yo sngo ta ka jikuta la terwa tu samla ban penyo ka perthai barok ka wei bat ban yo ka ta ka perthai barok ka wei la ong ba uta usamla udai ban mare tadu bagas ngi kami bat swa bagas ngi kan sep wang ngan ap ye me ha trai jo wei dieng bat haba min poing ta baru atu ke jeka ka babalade ban mare kala dei khat ge jong me utau samla na babu kwa ke perthai bar ko wei long ba haka jing im haka jingya nanti jung ukwa mana bam kwa bi perthai bar ko wei dan na pring jipi bam kwa perthai bar ko wei kwa utau samla ru lo khi dang step so ba ke ski kala mi ta ulamare kat baudang mare kumlang ni lesil apa sate salat nang krem mo oh ketu bamare kala dei ka jonga lapoi sung pernai katu la dei ka jonga ka ba de bamare lapoi ter kum tu la dei ka jonga lamare samare kasni kala yang triang hang ta utau samlaru laong ba ulamare samare ula that ula siang ula kwa ban bamru tre uting ba kasni ka sapno yo bu du ya ka perthai bar koi usumare la ka mare kum ta that ru kwa song that siang ru kwa ban di mare be ulamare kum ta ba hata ka jing mare ka ju kum ta long ba utau samla haswa ba kasni kan sap long ba ula that palat ula sliang palat bokam bam sing ba la mi khat kas ep na kamet jung utau samla na mar ka jing yap tersau ka jing sliang bal jung ula kelon hamadan bo la yap umare banyo e ka perthai hanrei ka perthai kala ban ai u ka long tang ruput hila man mudur ko ki samla ki be ye maka perthai ka bangi mare ngi snow baka perthai ka laban ai ye ka ni ka sngi ye ka snem jo ka jing im jongi tang haki ka perthai ka ngwan sanga si oh biang ya rock be se disco be jale ka pamang menta abla jan election na ya bam ya di ya le ka bar khoi bam ka perthai ka terwai ka kum ta sakit jengba beriu ko jengka bat ka riam ru yang gikum ki kon samla henry kan mau ku ki para samla ki bi ka babe e ka perthai kum ki kon samla kam a chmatoi henry ka bakut kalong tang ru phut ka bangin thia ban penja that ki ka met ka puput jongi kum ki kon samla ki bi ha ka ji im jongi katang il im ka perthai ngam jula ban klet e ko we ka jingjia ka balajia pa ka snong kejongi kabangi jupen lek ka football interdong guptu ngi jupen lek wa kitu gibam julek football ngi pendek la ka pendek bet
Udon we samla ba pli wana natkar ba pli ubat tip petang kajung puli jung una do dang ret ulit khar ba dawan kum tu city teng teng kendo ba don kan tar dong bam jutip kala kai tang kot ba ni pen le football ju u le football hi ula le football kum tang ngila pen mi ula don hapo madan arpo minute umare sartai umare sarum umare saneng umare sani satai bat ukeli artan senome ka gol jeng ka don tip senon tep ka gol jeng ka don senon tip kum ki kon sama ki bi ni em ka perthai ka pemerintah lese ka jinya nanti jongi ngila kenjo lai post nem sau post nem san post nem riu pau nyo post nem wat hadin bangila janyap ru ngimpat tip sei ka thong jo ka jingim jongi bangin penkut ka bangin tap ka gol ka jongi kum ki kon samla ni sumare be ka perthai kat saba ka perthai ka penpai ka jingim jongi kesu biang bet ngilong tangkum ki kha ka saba be ka le long kum ui samla ubasong apa kubi ka bas ma usong pedang hang tu isong iwi ken thai ba kham ha brio khan dia hang tu ba isong iken thai ba kham su brio khan dia mdai ba ngaprem kan kum ka jing a jong blai ta mo a ta tha kum nu ngilong ki jing tha jong blai ngilong ki ba brio hi mdai ba ong ba brio snu brio ngidong ji thau blai han dai ka kan kum jing pet ngi don hi ba maladur ki don kita ngimdu tau samla usong ang ta po bas ha habam no ka bas satai ka saj ka ba don ikin thai ba kham itanan uang long ka man jong me no apa satai ka saj bam da itanan thai dur uang wa yalam ngi si ka pensoi ngim ka bakum ka ta ka po ka bang ya ka bakum ka ta kum ki thon samlangi phai ya ka jing im jongi ha ka snem jong ka jing im jongi kat sapa ka perthai ka pen phai ya ka jing ya nanti ya ka jing im jongi kum ki khon samlang han ka khot yangi kum ki khon samla ki ba ye lang ba ka por ba clip mat ka menta ha bang im ha ka perthai wat nom nyo kat no snem ngi im ka perthai han ai bang skong thu kum no ngi im hak ta gis nam jong ka jing im hak jing ya nanti jong kum ki khon samla nama kita kum ki khon samla mi nang ni naka jing sang prestri ka ba arpo ngakwa e pi kum ki khon samla ba phin yet ya la ka jong ka jing im jong pi kani ka por ka long ka por ka ba phin pet ka tang li mu pertai yo i ya la di kum do ka jing dai ka jong aba ublai ngalai dai la ba ni ki nam ki ba ngala don nang pertai kat nu ngala ai ka ba bhatam so blai bat kat nu ngala sim ba ka perthai ka kham long ka benta ka bangan ai kham bun nama kata kum ki khon samla ngin mi nang ni ngin mi kum ki khon samla ki ban correct ya la ka jong ka jing im jongi ya ka bangin penbet ya ka jong ka jing im jongi ka bangin wa ya ka khamat ka jong blai malaki sni len juga po am bangin long kum ki khon samla ki ba sa pen phai kat sabaka perthai ka pen phai ya ka jing im jongi la bang ki snam ki bang ya wat ai ba ka jing im samla jongi wat le sia ka jing im ha ka jing ya nanti jongi ngis ngau ba kita ki snam ki balik no ki long kum ki wasted years ka jing im jongi handrai menta nang ni se khamat ha ka jing ya nanti ha ka snam jo ka jing ya nanti jong ka jing im jonga ka bang kadang dai ban ya yang ka perthai lai ta jing ya nanti jong ka jing im jonga in long satang khandiat snam la ni inlong ka snam ka badang bun yangi handrai ita snam ibangan ya inlong snam ibangan ai no ka ba khamba so blai ka ba best so blai ke barok ka bangan le kalong nang ka buram ka jong blai bangan sakri yo blai ngan pendan buram yo blai ngan mani yo blai haka jing im jonga bat ngan slok ngan ya puson ya ka jing im jingi tang hau blai kombau nong rai sim si wong try kan rat ngan sakri ya kat baka jing im jonga kadang sa kanu ka ba mi ong ti nakloi ban le ngam karnga kerteng jome banyalap ngas ngau ba e tu ublai un kerku ublai unyarap yangi kum ki khon samla jo kalam kharap pusturi to ai bangin mi na kan ka ying ka bakantang rengkat baka jing puson ha ka jing im ha ka jing ya nanti jongi kat ba ublai udang ibet pan bu ha ka sla ublai un kerku nagam ta ka puram ju aman
Ngi aingu e oblei na kabanta kani ka khubor ka ba I pastoi lawan ra kani ka por ka ba penken mau ngi kamtam kum ki khun samla kum no bangin pendat ki sngi ki por baro jong ka jing im ka jongi om ha ki ki balong ki baleno ai Henry kamtam kin long ki ba ngim na kabanta ka ban shakri ban pen kraw ka nam ka brom ka jong oblei ti tu oblei ker khu ye kini ki khubor ka bang lio sngo ki sngi ki por baro ki ba nangwan jong ka jing im ka jong ngin ai ka ji shakri ka ba pen sngom ha ya ka man ka jong blei to blain ker khu ya la jong shakri pastor nang penan kam I na ka banta ban ya sam ka tin jong blei ba ya ka ji shakri ya ka kam ba ya ka balang hi baro ko we on ker khu ru ikini ki balong ki ba yeng ba sam ki balai wan ban sanran kat ba ka yeng ka sam ka jong I baro ko we te ki para banget baro ho ngin ya sha sa tang ka tu ka ni por o kini ka lei ka jeseng ka bakhadu jong ka jeseng samla lai mkra persuri ka ba arpho ti kumbala pen bet ni don ka jingkren ai kublei o ina kaliang jong ka presbytery ba na kaliang jong ka balang o ina kaliang jong ka persuri la shania hanga kum chairman ya ka ban ai ya ka jingkren ai kublei ti ha kani ka por ka ban kong ka long ba ngimla klem da pen pau ka jing sungu yo blei ya ka ba ula don ron kat ba ni kum ka jeseng samla jong ka lai mkra presbytery lengba jong kani ka jingya kendu ka arpho hapo jong kani ka balang hapo latkor nadu ka si thoding hadu kani ka janbit jong kani ka sngi ka ba kraw ka ba kentang ka jong blei ni mat ya ka jindorkan ka jong blei ni mat ya ka jinyalam ka jong u o nya ai ko blei na ka banta baro ki dikhot ki delegates ka ba kenthop ru ya ki pastor ki teman basan o ya ki khun samla na kini ki district o ka jingya wan shit hem ka jong pi sha kani ka jinyalam perkhat kam jong ka jeseng samla lai mkra persri kalalong ka jingker khu yangi kum ka jeseng samla ha ka bangilala ya ka ban pendap dia ki kam o ha ka jingyat bet ha ka jingyat renti o hinden ka sngi ban ngayeng ru ka ni ka por ya ka ban ai khublei ya baro ki no shimenta klam da jer kerteng shu ya baro ki balai shimenta ha gini ki ji shakri ki ba pher na du ka sngi thoding o hinden ka sngi ban ha ka ni ka sngi hi baro ka we ho ker pangru ya lagi jong ki shakri ki jong blei ki bala a ya ka jingkran na ka tin ka jong oblei bat ka ba khadu ka long ba ngemla klum da ai ko blei ker pang na ka banta ka balang perstren like kor ka bala priang ya gani ka jeseng samla perstri ka ba arpho ka ba an penong hapo jong kani ka balang ho ni yoi ya ka jing priang sobha jong ki noyalam jong ka balang do pastor in charge ki teman pesan ki khot committee balang bat baro ki rempaying kristan ki bala pediang sobha yangi kom ki khot bat ki delegates bat ya baro ki para banget kam tamru ki balawan syakani ka jing syakri kam tam hakani ka sngi ka ba kraw ka ba gentang ka jong bleng yo iru ya ka jing pen kre ka jong ki haki liang ki ba pher la kalong hakani ka ying ki ba khu ki ba gentang ka jong blei bat kum juru syaki ying jong ki par banget ti kata kalong ka ba na kaliang jong ka jeseng sama presbytery ngimla klem da ai kublei na ka benta ka balang lai kor ka jingduai ka jingi kum ka jeseng samla kalong bau blei un ker khu ya la ka jong ka balang ba ka nang roi ka naya chaprang ha ki benta ki ba pher na ka benta ka jing syakri ka jong ka ya ublei ti ki par bangai kani kalong ka jing ai khu blei ka jongi na kaliang jong ka jeseng samla lai mukra presbytery ti sashi sin ka jing khu blei na ka benta jongi lang iwei pe iwei ho ki par bangai ru kham tam ki balayawan bat ki balaya pensinga yangi kum ke jeseng samla presbytery hadu kani ka klimat ka bamanta to blei na markata un kerku underkat bangi kum ka jeseng samla lam khra presbytery lengbai kini kisndam baro ru ki banawan ti ha kani ka por kum ka dak ka jing ai kum lei kerpang ru kum mangalong na ka banta ka balang ke ba pediang ya kani ka jeseng jong ka jeseng samla lam khra presbytery ngakum chairman na kani ka por ngan khot ya I teman besan di mauri ban sashim ya ka banta ban ai ka jing ai khublei na kaliang jong ka balang ba ngan khot I ya ka ba ngan ai ka ti jong ka jing khublei kat ba na kaliang jong I kom ki de khot bat ki delegate ki bawan sha ka ni ka jeseng jong ka lam khra persri bangin sobha ban ye yang lang ti ka ni ka por khot item pesan to kat pat ki de khot ki delegate bawan sha ka ni ka jeseng sama Teman-teman, kani kapur nak kaliang jongi, kum kerja seng samla lain pra persri, ngai kublai shibun nak kabanta ka balangi barok kawai, nak kabanta ka jing pediang ka jong pi yang kum ka jeseng samla jong kalaim pra persri, kani ka jing syakri
kabangiyo ha kani ka balang ke jong pi na do ka sito ding hadu kani ka klimat ka bamenta tina kan liang jo ka jeseng sama laim kra pesring i duai bo bleng ker kui pi kum ka balang pinang roi pinang ya syafran Pastor Chenman baro bleng nak menta ka burom ka di jong kublai sibun gitu ke jing ai kublai jung pi yangi kum kabalang baro kuwe te hakan di kapor te kapor kala nang ya bat ngam kwa ru ban penslam lai ngan don katu kan di ke jing ai kublai jungi kum kabalang na ka benta jung pi ka presbiteri baro kuwe te kham tam ni phai magani ke jing seng samla jing seng samla la im khra presbiteri te ngi kum kabalang ngi pen pau ke jing sungu yo blai bala yalam ru yangi kum kabalang bat ni na ban pediang ye ke jing seng samla la im khra presbiteri hapo jo ke kabalang ke jungi Tinggal sekian ba kejing yalam kebestan kejung belai ba kejing kerku de kekti jongu. Tinggal ban pediang kumne kumbakalong. Dia bengi pai kini kepor bat nakaleng jongi kum kabalang ai kublai. Nakabenta jongi pastor kita mempesan kibala ban dia don nadu kesengi kebestan kini kejing seng samlap laim kra persibitri bat kiba poi sekenika balang kecungi bat kumtaru ni ai kublai ringkat na kabenta ya kiwe patru kibenta juga jede kecungi kum kabalang na kabenta cung pi kidkhot bat kidiliki on ni ai kublai na kabenta ke ying cung ki parbangai lu kiba la persang lu ya kaban penkre nak bentai ke jing jon kam baro nak bentai jong pi iwe kit khot bat ke diliki ke kham tam ba ke jing tre sitom nak liang jong ke jing jong ki parabage bat kata ke ba pi la khot ru ya kaban ai bam ai di ya ki parabage ya ki khot ba ke diliki bat kum tala se nak liang jong kum ka balang bat ngenget pila ru ya kaban sem ya kanu ke jing duna bat ke jing bumbiang ke jungi kabangi kum kabalang bat ke jing joki prabangai kabangi kwa ru ya kaban penbiang penben nane ban a yupi si bentane ke liang jong ke jing don kam hagan diket khonmet te ne ke liang jong pi baro ki khot ki delikit ki pastor ki te besan on ne kaliang jongi ni persang kat bala bat kata yo don hangnu ke jing duna bat ke jing bombiang ke jingi bat sungu pha ba phinam ye tho bat kumtaru akabengi phai bat na kaliang jong ke jing jadai ke jongi akabengi phai ban ngi kerpat ru ye phikum ka jing ye seng samla presbiteri lain pra ba phin ken maulem ru yangi ya ke jing duai kum kabalang te hakan di kepor ban nga ai kubleru na kabenta ke nga ai kubleru na kabenta jong ki tu ki lieng jong ki parabangai ke bala kloiru ban penbet penbiang ki tu ki kwayan nadu menhin ke janmi ke bala yatre sitom kat kum ke jing penbet ke jong kum kabalang bat kum cu ru na kabenta kitu ke basim ye ki kwayang bat nadu menem sngi bat hadu menta ke janmit ru tengen skam bo blai un kur khu ya phi kum ke yeng ke sam jong ki para bangai ye ru ke bla ya tre sitom na ka liang jonga kum tu besan bat nges ngo dap de ke jing kemen ke bakrau ba phi ya tre sitom bat phi le sitom ha ke babon ki liang ke jing don kam te namar kata ke bengi phai ru kum cu haka jinge dei ke jongi kum kabalang bani ai kublei ru na kabenta handai ke jinge ai kublei ke jongi ru na kabenta ke jinge dei bat kiwe pat ki bentaru te khamtam na du ki volunteer bat kum cu ru ki osher bat kum cu ki traffic bat ki police
ru ke bawan ban yarap yangi hakaji dei na kabanta ke kam ban penyai ban pej ban penbit penbiang ya ka jing penyai je ke kali te kan long ba ke ta ke jing wan ke tungki kala ru ban yalam ban penyai bej ban no wan ke ko ke jing blok dan ke jing pentut hakalit ke wan na kabanta tungpi ki bawan se ke jing seng persibitri dengan skam bo play on kurkuba on long ringkat ru da kabanta ke jing tre sitom to gitu ki volunteer per ki traffic ki bala ru ban ya rap lem yang ikum ke balang te ka bangi phai bat mentaru bat na kaliang tong ikum ke balang te ngi don ke jing ai kublei bat kerpang ru da kabanta tong iba bari ibalong iwe engineer iba wan le je kan de KPI system da kabanta ban penbiang penbit ya kan de jing pen sawa ha ka jing sekri ke jongi ban yo ban pendon burom yo ublei ban nadu ke jing ruai ka bangila ban don kam man yo sngo bat kalong ka biang ka bit ba je ke jing tre sitom ke jongi bat ka bangila ru ban yo sngo sibun ke jing pen sawa nda ka benta bangya sngap je ke jing ai ki sekri jong ublei ki pastori ka kubor ka ba koridor nda ka benta ke de ke jing seng persibitri ke jongi ha ke di ke balang ti ke jing tre sitom ke jong i met ban mensim ke ba nadu men de ke di ke singi balang si ba ar ilawan je ka ban dia tre ban dia don kat dem ban ni kum ke balang ti ke skem ba ublei un kurku bat ublei un long kat lem bat i ya ke jing tre sitom jong i bat ke jing penbet jembiang jong i haki liang baro ti ha ke di ke por ni kaliang jong i kum ke balang ru tengi ai kubleiru ya wena balong engineer jongka PWD haka bangi phai le se hakini ki sngi ki te yo ki banai ki bela no ni don ke jing su diao sibon haka bangi phai bat ni yo i ka lenti bat ka surok ka bayan ka long ka ba khoru khoram bat na se ba kumno kita ki dekhot ba ke dilekiet le upai lang jong ka persibitri ba kenya ha kan dikelenti ban lej ban wan siki yeng jong ki perbangai kalong ka ba khoru khoram te number kata da ka jing kerpan rengkat ki pastor bat mangi kum ka balang bat ila kloiru ja ka ban wan ban jarap kata kalong ba itu pesan di mauro ilong engineer jong ka PWD tengah ai kublai kerpang kapor ka balingkot ka bangi ni kerpan i bat ila kloi ru ban le da ka mensim ka basbun da ka mensim jo ka jing i ja ka ban le ya ka di ka kam tengah ngai skam ba ublai on kur khuring kat ru ya i temem besan di mauro bat ba i nang la ru ban yo ya ka met ka basat ka baklan ban sekri je ki kam ka ba ide ban sekri bat kham tam ni tip ba ide temem besan ban sekri ru ya ka balang te ka bangi phai ka ni ka por te nakaliang jong ikum ka balang bat lese ni nyum don e ban ai phi ndai ka bangi don khadu banong tang ka jing kur khu ko do ba ublei un long reng kat lem bat phi haki khon samla ki badon apo ka lai umkhra persibitri ba phi nang la ban ya chaprang hai ka jing sekri ya ublei te namar katai ka bangi phai hai ka ni ka por ngange de seyo don kanu kanu ka bangamla ban ai ka jing khublei ya baro la ban lai hang ni hang tai bat phinam ya tho bat ka kuwenga kwa ban ong bat shwa bangan song altat tinga kwa ban ong yo don kanu kanu ka jing bombiang ka jungi ban pembiang penbet ya phi ki khot ba ki diliki anda philami yang ni bat philali phai sisnong dadon ke jing duna ba nam yathu bre mo nama ngi sule ran te kata kalong ka we te yasngap ka sngap nda ong kum do ka biang ong biang dadon jing duna te kata kalong ka jing te lang jong phi bat ngi kum ka balang te kata kalong ka ba nginum cha burom dadon ke jing duna te namar kata ke ni ka por te kum bala ong i pastor ban kejaka jungi kalong ka krian ba dengan mengi phai ni suba dan blok minta kamit ka khams ai
แต่พิละมันชงพิละมันชะเรื่องการเดินบัดนี้กูกับบัลังบัดนี้สู้เดียวผ่านามาเลเซบพีดอนเก็บวันนักจักรกับคำสะอาดดอนเก็บวันนักจักรกับคำดิษฐะเก็บคำบุญมันตาพวกกับพระสุวิธีจงนี้ก็ได้กับดอนบุญคือแบบคำยาสะยาชงจักรกับคำสะอาดดีกทานบ่อยสิทีมั้งแต่พิละชะชิตอมบัดนี้กูกับบัลังหากกันก็ชินองจงนี้บัดดอนลูกitu ket sạ mít ket balawan man sạ mítบัดละสิพิละมันอยู่กันดูกุมดูก็จริงเครียดหากันก็ชินองจงนี้พิละมันเนี่ยเถียชิตอมสะชิตอมนักบันตาหากยิงกระเซมจงกี่ประบังเงกบพิเดมันสะแต่งเงสแคมบ่เลยอุ่นคุณคูนักบันตาจงพีแต่มันตาให้กันก็ปวดวันแต่ชัวบางงานชงบัดงานไอคุบเลยรู้ยายเชนมันจงกาจึงยังสำลาไล่อุคระปริสิบิตรีเด็กกัดบางงานดังไอคุบเลยนักบันตาจงยายเชนมันจงกาจึงยังสำลาไล่อุคระปริสิบิตรีแต่งานกระปานยากีริวคดจงกับบาลังไล่กอร์บัดสงบหาบาพีเพียงยัง บัดคุณตางานสะไอคุบเลยยาอีโปสตอร์เชนมันสงบหาแต่มันตายกันดีกับปอร์เtinggal ada ban terus ngupaya syong ngara kelep anong itu mentai kan di kapor kemudian syong no ban ngan khot pat ru yang kejinya sang samlang cuk ka balang laj kor bakin ai kejing ruai ai kublai gerpang na ka mentai kan di kejing seng samlang laj ukra po sibitri kalong kejing ruai ka ba khaddu bat kalong ru kejing ai kublai tengah kermen bat ngangej siladon kando kejing duna kabanga ai kublai balasi kan di kejing ruai jong kini ki samla jong ka balang kila man pendap kejing ai kublai bat am ya sengap ba mo te kublai sibon te ki samla kila man ai no kejing ruai
Kublai shibun teman mesan akan bentar kini ki kentin ai kublai bat kum juru ke kuaya lembag kini ki jingruai ai kublai nak akan bentar ke jong hilang baru kum ka jiseng samla jong kalai mukra presbytery ti sa sin do blai ni kerku ye pi kum ka balang hi baru ka wei ngin ya penwai no ya kani ka jing shakri ke jongi bat ya kani ka jiseng jong kalai mukra presbytery jong ki samla ka bar pho da ka bangin yesno da ka ban yarwai ka jirwai ka ban ruspa arpulai kajirwai kaban ruspa arpulai bad hadin kini kajirwai ngan kerpa dia Reverend Isanglin ba inso ba ban bu kajindwai halor ki benta baro ki bangi layo ban pendap bad kumjuru ban ai ki kajingkerku ba penwai tu yang samla utrayangi ukot ngau ba yang no menta tu nghe các tin trong tu kê en na các khu hор trình bên em ba pa ya la de le na mar u chi su sha prang tu ngin na try trong in mi ban ya tray sha prang tu ngin nang ya hi ma trong u ban pen yar ha per te long slur what shifting bu try udon ha chan si pai pa bangin tur nginom ken ran la ching e bun chat ngin shem bat uchi su ngin ngau skem ya ngi un ai bor ha ching tlot on ershan tungani wai ni dap da kajing sngongu ka bakrau e yami au blei bok pa chi ba fneng nambar kajing dor kat ka jumi lembat ngi kum kajing seng samla laj umkra presbytery naru ka basdang jong kajing syakri hakamit sngi thok ding mela long ringkat lembat ngi haki jingelang perkhat kam ka bing layo haki program ki bakar pang ya ka ba lapen be bat kum juru haki jing syakri blei ka layo naru ka basdang bat hakani ka sngi baro shisngi Ilamat ya kejingker ku, lembak kejing doran kat kejumi lembat ni. Bat ai ko try begin mi no nang ni na kejing semlang. Kom ki kon samla jang ke presbytery. Da ka bangin la yak ban kan show yaki AK barok ka bang yok pedeng. Halaki dot note ke jong ni. Bat bangin la ban long kejingker ku. Hakani ka perthei ka bangi im. Tukar khuru yal jong ka presbytery hi barok ka we. Hakejing lenti lang wajung ni snam barok si snam. Leba kejing syakri ke bangidan ban ai da kita trikam jong kejing seng samla presbytery bat ki kam baro ya ke bangidan ya kawan pentelun hau news nem tat hadu bengniok benya sempat ha kabalang haten ring ai ko try bakak sangti ke bron bor ke jmei kan ya lam kan petelen tingi bengindang la ya benyai pen krau ya ke brom blai ke jong me hakis ngi ki por paro kerku yaki khobor ke mung priang kentop akni ka janmet ku benta yak bo syakri jong meul ai makin yo jaka ko trai banya shongsa ai ki dot not ki jonge kerku yak balang hang ni ka balang lait kor ka bla priang ni yakni ke jing seng bakal long ke jing seng ke bajap to menis nai yak banya long ringkat dapat ka balang hibar ko wei
nang ye the sei ye ke jing ker khu pe ke nang yo ye ka ban mat ye ke jing shaman sim ke batmai ha ka bangin nang la ye ka ban ai ye ke jing shakri ke bhatam ye ka ban pandan buram ye me nado kinong yelam hadu kilong kemi kilong pa ki khon samabat ki hap ki baret ker khu ye ki rampe ye kristan pe ke nang ye mat pa mi malong blay we don hasna jongki ha ki por baro isnai ko trai ban shim tingi ha bangin mi nang ni balik pile jongki yen ki sem shiki balang ka bangi don ai baka sang ti blai kan bor chmi kan ya lam dan ti ngi bingla ban poisuk poisan da ka jingker khu ka jong be hi pediang ni ka jing dwai ka jingker pat ka jongi na baka kerteng uci sungi pan kini baro bato ai ru baka jinge ba ka jong blai wok pa jongi pa nai ka jingai ka jong uci su kris bo trai ka jing slok ka jing pencet bor ka jong men sim ba khu kini ka jingker khu kan yai shong sa ringkat lembat ni nadu mentabat hatu halakata. Amen.